Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki padba kila pelong daka jeki bat kila ker pelun ya yeng jong u manager jong u nongroi bapau ka Assam u Zubin Gag ka badan ha Guwahati namar ba kisubitar ba kimshim layo ya jingshisha halor ka jingyam jong u Zubin ha Singapore ka special investigation jong ki pulet ka Assam ki badang to ke bnya yakne kila leg ban khanra ha yinsa jong u Sham Kanu Mahanta u badai u nong pnya ya ka North East Festival ha Singapore bat kila leg khanraru ha yingsa jong u manager jong u Zubin u Siddhartha Sharma ha kapor baki kinhun ka SIT ki lej ban khanra ha ka yingsa u Mahanta ha Gitanagar ki labba amdan manumnuru Henry kidan tangar ngut kinong tre jong u ha ka jingle jong ki sa yeng jong u manager pat ki labba ka yeng ka khang tala ki la penpat ya ka tala ha khamat ki magistrate bat ki la rung shapo ban khanra ki bahai yeng hasem jong u manager ki la jar ngai nala yeng nadu kasngi ba u Zubin u khlat ki don shipongot kit khot jongga SIT ki ba ki pulit ka Assam kila thau ya ka balayalam do u special DGP u MP Gupta Kafi hakalay ban sa Rica October minta usna Hoy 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 hakalay tarik pore Henry baje janmiyet unwante muba bunker kharkungoru kay turba paunam ha Meghalaya hakaso tarik por Henry baje janmiyet kandon Ako pyait mis Devo maubati kat ki bakawa shim bentana kino ki jaka kastotir Meghalaya karta kandaina do wakat so usne men shajaro Guy Cloud What Zona Kafi hakalay ban sa Rica October minta usne Riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa Ni don ki kan tien la jong. Belai pat puri bat penduk yala ka tien la jong. Kum kan nuksa ka kan tien barikor kamut arts ha ka tien phareng. Ka kan tien lari tipat kamut culture. Kumta ya ka arts and culture ni yo da ka tien khasi barikor bat lariti ki balong ru ki tien ban ka teng khon u barikor ka lariti lapan mi da ka Batesi TV naga menta ka jing mentoi upat ba